Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka President Jongka Women's Organization of Ribhoi District kakong Mira June Marsing. Ha ka khatnriu tarik uyayong arhajar apun riu kala Shim ya karai ban shong Shah Thngan na du kate kasni kum kadak ka jingdawa na ka sorkar ban wengno ya ka project lumpong deng. Kakong Mira kala Shim ya kate karai ban ai ka jingkarshan ru ya uba HB nonglang u chairman ka Green Tech Foundation uba shong Shah Thngan minta lapras ni lenter. Haba ai jingkran ha kate ka jingalang kakong Mira kala ong ban na du kani ka janmiet kala rai ban shong Shah Thngan lem bat ki kan hon ka GTF. Shu kala ong baha kate ka jing Shah Thngan kamla ban Shim lut ya karai ban ong Shah Thngan klem bu por. Hinrei ban shong Shah Thngan khat ar Kynta kata ka bamut bakan sedang na du minta ka hanyo baje janmiet hadu la shai ka step. Ya ka women organization ya ka bangi ngila banle tengi yo ya ka por ka bala khamslem ki members jongi kila ya chi ki Jakarta tengi mla banwan meni ha ka por ka babiang ti hang ni ngaso ban ong bat ngapen benaru kum bangila ong bangila kersan ban nadu kani ka klipmat ka pamenta nyo baji menta nakaliang jong akong ka president jong ka women organization of Ribhoi district ngashi menta bat kini ki khun samla ki bade jong ka Green Tech Foundation da kabangan Shah Thngan bat ki but datang kan dai ngampat da ong ya ke indefinite hangus right mo nakalian ke jong ingin simbat khat arkanda nakalian ke jong am tangan sedang nyo baji menta gamit hadu la shai nyo baji men step namarla shai ke si ngadang don duai ki kam ke bangamla ban tiar bangahaban pendem duai ki members ki jonga kin sawan ban aten aja ka jonga bat nadu kala shisni pat kapor ka jongi kan ya bat khat arkanda bat ki lada himpet lada ka sarkar kadang mat kelut lada ka sarkar hi kadang matla ka women organization of Ribhoi district kamban se ban Shim da ko wai pat ka sinjam ka badai ka indefinite hangas right ni klaiban sacrifice la de na ka banta ki khandong ki syap na ka banta ka lawai juki khun kikti jong ka pateng ka banwan ka jongi tingas ngau ban ong ya ka sarkar ban pha ya ka ne ka message ngakwa bakin ne perkhat baha haswa baki kan thai kin wan ban shong Shah Thngan nang ne lane bangin le ka ke indefinite hangus right bat ga tharai ko government kan datim hadu kadnu ka bor chong ki kan thai kila ban shan klem da bam klem da ti bat ngi ong lada poi hadu upot kana ka liang ka jongi ngin sim ya ki indefinite hangus right lada ka sarkar kanam pendam lane kanam koi ban yusuk lane kam koi ban aya ka jingdawa jong ka Green Tech Foundation ya ka ba mangi baro ni anglut ni kloi ban ya ha ka jingtia ka ba Shah Thngan ban ya ka bangin IT ki jaka ki jongi ha ki poi AGC khule shibot